ïalam ka sur ka Bri u Hynñiewtrep u Bah Donboklang Kharlyngdoh mynta ka sngi u la ong ba lada ka sorkar MDA ka nud bad kam map wat ban wan siat ïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew uba don hapdeng ka jingpang jingshitom ha ka jingthiah pang, ka long ka khubor kaba ma ïa kiwei pat ki dkhot ka HNLC kiba mut ban wan ïakren ïasuk ïoh ba ka sorkar kan leh biang da kajuh ka rukom kumba ka la leh ïa u Bah Shea. Te lada ngi phai pat sha katu ka jingjia, lada ngi kyrteng dien, ngin ym lah ban len ba u Bah Cheris u dei u briew uba don hapdeng ka met kaba pang ba shitom. Leit easy lehse ban kem ïa u na ka kamra shongkai ne kamra thiah. Kem ïa u lada phi suba lane phi i ba u don i kem sniew hangne hangtai. Hynrei ka jingleit jong phi shiteng miet ne ha step synñia, 3 baje mynstep, ka la long kaei re kaei kaba la dei ka pre-plan jong kane ka sorkar MDA. Te nga sngewbha ban ong ba na ka liang jong ka sur Bri Hynñiewtrep ngi sngewbha ban send message ruh wat ïa kine ki paralok kiba dang don shabar lane kiban sa wan. Ngi hap ban peit bha ïa ka jinglong jong ka government. Ngin ym lah ban tip mynta khot sha kata ka peace talk. Hynrei ha lyndet ïoh jia kumba jia ïa u Bah Cheris uba don ka jingpang mat ïa ka kjat. Kynnoh ba un leit buh bom, phin mutdur kat ka age ka jong i. Te khamtam lei lei katno kine ki young age lehse kiba dang wan. Te lehse une lehse u dei u dak jingmynsaw lada ngim lah ban leh ei pyrshah na sorkar. Ngi hap ban long alert, hap ban long husiar ïa kane ka sorkar. Namar ngi sngewthuh ba ïa ki ka mynsiem ïeit ri jong uno u samla, jong uno u nonglong kmie, kane ka sorkar hi ka ïaleh ban thom.